Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Kum kedak jong ka jingpli ya kaneka interdong tournament ar ajar buai dega sim ya kaneka benta kum kedak jingpli ban kick si kaneka bol ter hak juk opor di player tim long ya kajing sapti bejam. Kumshi benta bandang kente buat bandang ai mensem shushu iki khon samla ki baju sotanat ban ie jaga kamela kai football Kathat Sport and Cultural Club kalapelong ya ka interdong football tournament ka bapra ha ka ba ladon kumba shipho tili ki dong ki bana ka snong bat kentup lang bat ki dong jong ki snong ki bapara marjan lalait pli ya ka te ka tournament do ba aibor lingdo rang ba snong ka snong umkei kumu kongsan harangkat ka jing sanran lang do samla rishan makdo kumu sembut kongsan harangkat da ka jing don lang uba wan lambok makdo uba de skatri jong ka snong than u president ka sport club Usamla Juban Jun Swer uba skam ronghang bat ki paiba nongsong snong kathat ki balawan ban sakhilang hakate kasngi uba aibor haba ai jingkran hakate kasngi ula ai mansim ki khon samla ki balawan ban shimbanta hakate ka tournament bat daga ba ula sneng lakraw yaki daga ba ong babon ki khon samla hakane ka juk technology ka ba manta Kila Shulekai Sport tang haba marway lane arngut daga basong si jaka haki mobile phone ki jongki kaba kate kala ban kata eka jingmut jing perkhat bad eka kwat ka khya ka jongki babon ki khon samla namar ka jingbam tre shu ban mi shaki madan ban yelekai ka banlong kum ka jingkilan met ba ka jing penyo eki jingmut ki jing perkhat ki babha hakate ka sngis dang ya kate ka tournament la sakhi ka jing khun hapdang ka dong lom snong persha eka dong rangi hakaba hakate ka jing khun Lara eka jingjob da ka dong rangi ya ka lom snong da lai gol la argol da ka bat try breaker Haduk kata namar kata ngasim bakan ka jing ile kai football hi kadai ka main da ka benta jongi kum kun samla bat hagini kisngi ki bang idon benta kadai ka jing ile kai football kala long ka wei na benta ka jing ai kam ai jam ya pi kun samla bon ki baru spa nagi jing ile kai football haba kidon kasap kapong ka jongki kumbala ong ngamla ban klet ya ka basket tri snong ila ong ban kenmau ba kidon sibun ki sport ndrai ka bang ngasusi ban yathu ban penpau hok deng jongpi ya ka por ka dei ka sport ka badon tang marwe lane arngut ha kendong lane hajing tia tam le ha ki sigi ki bang imta ki por internet mobile ipun ba ki kun samla ki jot agini kisgi kadau kolong ba ni pendon kami ki sport marway rakhi marway ya susi marway ya kane ka phang kentu jor ya pi ki kun samla ba ngim dei ban mlin ban pendon kami kun kini hoy ka don kami ngi andre ngim dei pat ban pendon kam palat ya kum kide kiji lekai ba ira ya nga kata kisong haga jingalam bergigi start kijong hakane ka por nagaliang jonga nga ai kublei sibune ya presiden ibala priang yanga daga jing e denga lapoi hak por biang hangde naga bata ban pendep ya kan ka jingpli ya kan ka tournament interdong ka bapra bidon ru angde kisnong di mamarjan kumai laong ba in lawan isi bentalem hakane ka jingpnia ya kan ka football tournament interdong kan thak te ngade breu ubomnang ban kren sibun dengan di sin ke benengkong nak liang jonga nga kitbok riang ya pi ka Tat Sport Club ke ke bang ayo sneu hagwedi bat kan de ka that hi kalong ba ka that kam de su snong ka ba badang sadin ngala banong hagwedi bat ka sport ak jila kai player kumalaong da trisnong ba gladon ki player ki bayimi sa state level ru nang ne na that wat sa state level ru kidon ki players ki bami nang ne kaburom ni ai se kinong ilam bat kinong priat jong snong bat klub haki por benta bat nga kermen ro ba nang ne sekaman kinang mi sesu kita ban mi bujili ki ban long ki players jong ka that jong ka state
hi borok kawai. Te ngam numbat ya kapor nomor ba ihap ya kaban pli ban yele no ya kaneka jingile kai akaneka janwit ka bangidon menta. Te kendiat ngasim ya kaneka por ha ka baidei bat kaneka jingile kai ha kaneka si ka bangidon menta. Ka kren ha baidei bat kiniki players ki baidon hangne ki bala yeng lain na bata ki ban sa airang ban ikun ha kaneka janwit ka bangidon menta. Ka jingile kai ku mala mai phang dos kitrisnong ka sport hi ka football kam desu ka ba su penbernya akpor ka ba mensua ka de sya ka ba penbernya tang suan tre na jing tre yele kai kendrai menta ka de ka wei na ka menta kilat ban ai kam ai jam ban kendoi jakpo na ka ne jingile kai football o sisa kidon sibun ki jingile kai ki sport kendrai ka ba nengkong hi ka balong popular hi ha kidong bagi tang jingi ka de ka football hi nado padang rit hakapor ke badang rit ngakan mau bagi henmen ki kimi ki kpa ki ju pen tang bunwet da ki bol plastik ne ki bol nep ke bi ong ki lum ki stick she bun ki lum ru da ki nep ki pen tang do lu tulai bat ngiele kai haki pelau ying mane hai pelau school bat kumtar ter Nala job bun ki jungi kun nre yo covid ndai me kun da katika ay katika covid ndai kanong yukun persha kane kaklam